sngi lashai bad lashisngi ngi la ïoh biang ban peit football. Mynta khublei ïa phi sa shisien paralok baroh ki viewers bad kumjuh kyrpang ïa phi ki subscribe kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Bad kumjuh ai khublei ruh ïa phi kiba dang thymmai, kiba peit ïa kane ka channel. Bad lada ki dei kiba dang thymmai sngewbha ban subscribe bad press bell icon khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba pher pher lyngba ka notification ba poi sha phi. Bad kumjuh nga ngeit skhem ba la slem ba ngam ju upload video shuh. Nga ngeit skhem ba phi don hapdeng ka met kaba koit ba khiah, lada ki don kiba kine ki paralok parajor kiba don hapdeng ki jingpang shitom ruh to U Blei un pynshait bor ïa phi khnang ba phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Kumta nga pdiang sa shisien ïa phi baroh, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Hynñiewtrep Record Channel. Te paralok mynta ki por baroh baroh ngi tip ngi shong shit bha ban ïa peit football. Te mynta nga shu kwah ban kylli na phi mo, ki team ruh kiba sngewtynnat bha kiba poi shakhmat, yn ïakynduh ka Spain bad ka France. Te na pdeng kine mano ban jop mo, mano ban rem? To sa comment hi ma phi. Bad ka England bad ka Argentina, mano ban jop? To sa ong hi ma phi ïa kane ruh. Bad ïa kaei ka team lane kino ki team ki phi kwah ba kin ïakynduh ban ïaleh final? To nga kyrmen ba la ka jong ka jong ki supporter mo. All the best. To khublei shibun. Dance me to the other side.